nga kwah ban ai burom ïa i SP jong i Sir Vivek. Haba i crack down ïa kane ka case baroh mo, ryngkat ka jingïatreilang jong i baroh i. Te kaba ar ka dei ïa i Sir Pynhun jong ka Sohra Police Station. Kaba ani ka la isynei bha ïa ki pulit ki jong i, ki la ïa khih sharum shaneng. Teng teng wei ka bam ruh ithuh ithaw ka ruh ka bam mo. La her. Dei ai khublei bad khamtam ïa i Chief Minister jong i, i Sir Conrad Sangma, ha kaba i shim ïa kane ka matters seriously. Tang kata hi ka apologies mo na ka liang ka jong i guys bad jong ki nongshong shnong hi. Ba kin apologies ïa ngi ki nong Sohra hi. Bad ba ki dei ban wan ha Sohra hi. Tip ïa kane te long ngi wan police station ngi ïa tuat jingmut to ba. Pulit ki jong ngi te ngi ïoh ki jingtip ba ki jam ta te ngi ïa leit wad lang hoi. Leit wad lang te hadien pat ki wan ki tourist, kine ki local taxi association ryngkat bad kine ki mountaineering ki sa wan hadien kan te nangta te kawei te ka dei ka jingstop ngi jong pulit bad ki NDRF mo. Kata ngi te ngi wan hadien. Ngi ïa leit ban wad lang pat ngi ïa trei lang kan mo kum ka shnong Sohra hi baroh kawei khnang ba kan long kaba jop. Khnang ba kane ka case ngin lah ban dep kloi kan. Ngin lap lada dei mano mano ruh. Hynrei mynta ba la paw shai kane ka result te ngi sngewkmen na ka liang ka jong ngi baroh.